Balai gimi kijing kan art halor ka Mahadev Khola kadai ka jaka jongno ka Mahadev Khola hakane ka episode jongka ground report balawan ra speed of front media nilayo ban ngam jeliu halor kini kijing keno hakbe de ba kajing sa be an hangte Mahadev Khola kabadon hapo uput usam joka apo shlong kilami ru kijing keli halor kajing yo jingbet bantau yeng thau sam hapo kane ka jaka Kabla ais ngobhar ka sarkar pharang shawoyu pandit house nam khat khandai spa arpulai bansna ya ka Mahadev Khola temple kilami ki jingkali kane ka jaka ka ha apo ka jingkhmi jongno bat nangno ki yo jingbet banthau yeng mathau sam kane ka jaka ha ka be dei bat kane ka mat nilayo banlum banlang banyakran bat ki katto kane ngot ki bre ki basa ha ka tai ka jaka bat kumju ro nilayo banyakran bat kinong elam ka seng KSU nakadisi kirang ba snong bat kiwei halor kane kamat bat yang in skap ayu gidan manang katkum ki kot kisla bala yo lum kane ka jaka kale ka baha papo cloud forest pal ais ngobha so wei upandit ubakerteng usip Narayan Mishra house nam khat khandai spa arphlai da ka sarkar pharing lingba deputy commissioner Kakasi and Jantia Hills Katanat forest kalakam bagane ka jaka kam hap shu aka poselong protected forest nadu usnam khat khandai spa arpsau Nado bala IT yakni ka jaka banthau ya ka Mahadev Khola temple. Ka KSU kala kam bakinong pet yakni ka temple kimsim layo jingbet banthau ya ki yengsa lane kino ki jingtei hakate ka jaka. Hanrei kumbakalong menta kila keno badon sibon ngot ki bre ki basa bean hakane ka jaka. Bar kila keno ru bakadon ka jingpin kala thok ya ki kot kisla ban mento ya wei war ubadai pet yakate ka temple. Kaba penling wo ingi pot kalong ba hadir bingila pet ikini boro ngilap ikini kisti ba ana kala forest department kani ka RTI ka bangi file bangi yo ya kani ka dollar no kat kum kani ka dollar kala batai shai ha ikitin paring ki baong ba no further building or improvement or addition or alteration to the land of the proposed temple should be made without taking any orders kata kala long shai ba Henry hakini kisngipat ya ka sti bingyo napo ka forest department kani ka juhi ka kopi ni iba ila don kendiat ijik pendam no itu kintin no te kani ngamte lesi ka dikajing pakla ka Xerox machine bijongki ne kadi ka iki balik khnang Henry kumbengi subahi kani kamdi ka iki balik ka ba jan limba tu Henry kumbi hidak kilehi ka iki ban pendam ban scam ni kita kibri bat ni lala berubah kita kibri basong te kidon la ka epic ni te bi shong bi an re kidon la ka epic kumnu kyo ya ka epic le se kila banyo ni kidar basnong ka NOC hendre ngila ikran bi kidar basnong ka dar basong ka la on ba kam simla ay kanu ka resmi certificate bikin la ban apply ya ka epic ka punlong ni ban perkhat kum nei kyo ya kan ka epic hari mingilawat tenrai ngilap ba kadena po office jongka deputy commissioner hi ki bayar begini ni halor ka tu ka jingsna hantai kini RCC building ngilawat ru nei ki ofan ne kumnu ki ofan chana tai but ngiyo ru ka jingtep ba de ki IS officer ki bamde na ka jibu jungi ki bayar but ki ba sponsor ne ba pisa bante ti jaka hantai te kani kalong ka ki ba share khai ngirang wat jingtip bahai dei halor katang kebor ngatip isu up tang ki banyo ki kot kisla ban pinsisha ban sesei madan ki kertang juga ki ice officer ru ki ba sponsor ya kini kambi an boro kani kamdi tang ijingja hanti bing pet hanti kani ka pi ru ya ka filia jongka district authorities jongka sarkar ka jungi ngiju lap ba ki brief banabar kimla mathe jaka ni nomor bakari schedule kadon kalan transfer bakimla mathe jaka ni Hende ini ya kabut jugini jugini barjala kile kunu kisna ya katras lingba katras pan ki the ya kacaka bar hadir kala de the ya kacaka ki penlong kini bikin shong bansa bikin snai ki gisam te hatu ka jingle jukani kam khata re ya kalan transfer kala pun kan ni kendon kalan transfer Kaki isu kala kam bakar kum ki kot kisla kinong kmi yakni ka temple ki don kam ban pan jingbet shwa na ki bor sarkar shwa ban thau ya kano no ka jingtai hanrei kat kum ka jingtep jongki ka sarkar ka klam ai kano no ka jingbet nadu ki por man shwa hatu kani ka de jingsha nomor narum kani ka jaka kala de ndu shwa tika pelong bi bahot kani ka de jaka jungi hadin mengilayo ya ka jubab limba ka RTI ni tip ba house tem ka kanai spa art pulai
ka sarkar pharing hatu kapor kala ai jaka ya ki pandit hatu kapor bansna ya kata temple na ka mandir but katkum ka RTI but katkum ka dulir bingio ka David kata ka jingsna hantai kan David tek tangam tangkat mandir baka jaka bagi ai kadika shikar dunai te hadin ketupat kapelongi ban file biang ki RTI ban kliba nei kio kini kibri bansa markat kum kedeler kamdon kanu ka order kamdon kanu ka jingpan jingbet nakal yang jungki bekinyo ya kum kataka an bakila bancna jakan bancna ying bancna hotel bancna ki dukan nanti baper te hadin kata nakal yang kaseng husnam arjar arpulai ngila bu complain chu DFO Division Forest Officer hatu kapor buat hadirin pengilabu ya kata komplain ke jujur ke jungi nakal yang ke Forest Department buat nakal yang ke seng kiladon ya ke spot inspection how to snam buat nakal yang juki ru nakal yang ke Division Forest Officer ru la on bahot kadon ke encroachment buat ka kini kiying bakila asnah ni kampan jingbet re nakal yang ke Tanat Forest buat kinsaf nakal yang ke forest buat nakal yang ke district authorities DC office kan simkia ban pet ya kan dibentar nakal yang di forest kipindili nata kiong ki padio ya kejubab nakal yang ke DC buat kadi buat hakini kiniat sini ban nakal yang giseng iba hakau hau arjar kulai por minit ni iba kiying kidang di tinging tin hadin pat ni iba kilasang tei iki biki building kani kapelong kaseng haulai putri ku Julai binit ban har santu pangin pinpara itu building hapor kat barangnya kacing kendra ka jungi bar kacing pinpara kini ki building bethamai kilawan ka bor jokaan nakal yang kulit bagi lapan sange ini ende kadi kacing kinsting nakal yang forest bat nakal yang ka DC office ba kim simle hadu menta nakal yang ka forest department ka pensyai ba namar ba yakani ka jaka munchua ka hap por bas reserve forest hendri namar ba a lot no ikibe te kam hap shu hallo ka jikpe jong forest te nakal yang ka forest department kala thet kti ka om kam de shu ka jikpe juki bat kani ki boro hapan ya kan bat ka deputy commissioner namar ba ka nakal yang DC office si ban pe yakani ka lo on da ban evek ban pe ikini ki bre ba shong bi an huntu Henry katkum ki bre ki basong basa hakani ka jaka kilasa hakate ka jaka nadu ki por hendai bar kam ladon kata ka jingwan buhai shnong daki wei par ki jat penrio ki bam dei ki nong Meghalaya हम लोग का मामला हम लोग तो बिहार का है बिहार आपका मेरा भी बिहार और मतलब कोई परिवार नहीं शिलोंग में नहीं है शिलोंग में नहीं हाँ सब हम लोग कहता है मतलब देना शिलोंग में गाँव में इधर 11 साल का था ना तब से इधर है क्या काम करता है पंडित हाँ आप यहाँ का रहने वाला नहीं ओ एक ही घर है एक ही घर है अच्छा कितना छोटा है हाँ छोटा है देखो ना आई यार ये देखो कैसा लगा मतलब यहाँ में छोटा रूम छोटा घर ठीक है अब रहने के लिए तो क्या है ठीक ही है हाँ टूटा फूटा भी है तो उसमें भी हम लोग गुजारा अपना कर लेता है ऐसा नहीं है तो अच्छा दिखता है हाँ उठू अच्छा है ना इधर का पूरा टूटा है कितना जन रहता हाँ? कितना लोग रहता है 7 लोग बनाना और 7 मेरा घर अपना 7 लोग है 7 हाँ कौन हाँ? मेरा माई है भाई है भाभी है दीदी है लड़की है और इसका बेटा भाभी का लड़का है वही बस और बाकी सब भाई का फैमिली लोग आप है लोग का परिवार मतलब कहाँ का हाँ? बिहार से यहाँ में तो हम लोग बहुत साल से है ना नहीं वो क्या बोलता है मतलब बिहार में कोई परिवार है या नहीं है अभी है बिहार में भी है कभी जाता है बिहार में? हाँ हर साल जाता है हर जाता है। हाँ बिहार में परिवार है तो यहाँ में क्यों रहना चाहिए अब यहाँ में तो हम लोग का मतलब पिताजी लोग दादा परदादा लोग आके बस गया ना पहले से तो हम लोग भी बस गया तो अच्छा ही लगता है इसीलिए काम नहीं है बेटा हाँ कुछ काम नहीं है गोल लंगड़ी है गोल से चला नहीं जाता है बाबू तो थोड़ा कपड़ा उपड़ा तो उठा के भरना पड़ेगा ना बाबू
अच्छा आप पानी में क्या कर रही हो? बच्चा लोग का है बच्चा लोग का शादी, शादी लड़की 4, आपके किसका साथ रहता तब बहू का साथ। बहू का था अच्छा कितना बेटा बेटा है एक पोती है, बेटा का एक लड़की है, एक बहू है, एक। कौन सा आपका घर अच्छा कोनो घर नहीं बेटा, वही टूटल फाटल एगो घर है आ एगो ये टूटल फाटल है। अब कहाँ में रहता है कौन सा दोनों ये हाँ दोनों में रहती है। ये फटा वाला है हाँ ये में बहू रहती है, ये में हम रहती है, टूटल फाटल है। देखो ना प्लास्टिक लगा, कैसा है रहने के लिए मतलब कितना फटा है प्लास्टिक लगाया है, कैसा देखेगा? देखो ना प्लास्टिक लगाया है घर में, बनाने वाला कोई है ना बेटा। हाँ तो देखो ना वो प्लास्टिक लगा के रखा है। हाँ वो टूटा फूटा प्लास्टिक लगाया है। हाँ ये यहाँ में रहता है आप हाँ और ये अच्छा वाला बिल्डिंग कौन रहता है नहीं, मैं बाबू अच्छा वाला बिल्डिंग नहीं है बेटा। नहीं ये वाला इतना सुंदर है कौन रहता है वहाँ में वो बूढ़ी माई थे ना, हाँ यहाँ बूढ़ी माई बात करते थे ना, कौन वो माई हाँ उनका है। अच्छा मेरा ये टूटा फूटा है बेटा, देखो प्लास्टिक लगा के दिन गुजारा कर रहा है बेटा। thì buôn kỳ và xã này thì ông bà kỳ là xã là kỳ năm khẩu năm thì đơn rượu cái này kia thì bậc hầm lo người bằng hầm đi thăm mai constructed by Bino Kumar Prasad Shalom 1990 दादा जाएगा ओके cái này thì cái gì cũng là rừng cây thọ Dharamshala constructed by Ahmad Shalia Assam in the year 1972 cái này thì cái gì cũng bagi một bên sna thân mai thì cũng là y là phần những paya phần những cái này thì paya không này bên phần pram ở cái này cái bên sna thân mai cái bậc xã này Siap sana kita kayaknya ketua pengakaran mana ni kong do kayaknya joki. Kalami ru kajimbam shai halor upur usam hakasnong ayu kani ka temple kaham hato kade hakasnong lau sotun lane lomau ba. Ya ka sinong lau sotun ni long la kia tawyer da ka wa na east na west na north na south. Te ka tiri ka mahdef kala long ba ka David Shabar chung upur usam jong ka dor sinong lau sotun. Ka oi ka jingsam ru kalong ba kiti don epic ke don e phi don diktit kata Long hakipur handai thai ke ba ki nong panya sinong ka jongi ba ka tu ka por long ba ki nong song sinong thi po ma de phala kadang long peaceful kampat long crowded kumbalong benta namar ba hakiti ki por ki dang e don tang ka tu ka ningut namar hakiti ki por long ba menchwa hanthi ka don be tang ka dharamsala ka mandir bat ka wei ka samasi kata ka jing long jong thi ka mandir te hakiti ki por long ba dangam bakla long bagini ki nong panya sinong di jongi keladon ka jing ai ya ki residential certificate na banta ki tu ki basa ang the po mandir te dei na di kadaw kala pensulur pat yaki ba keladon gi blai oteng mat bakin sawan ban approach sini po sinong ka jongi ya ka bamenta te namar ba hadin ba kini ki ba shawa ka jonga kirang ba sinong Keladon gajing pensyai ba nakaliang ngajong kiru ba long ba ya mentahi ba dei ba ketika benta nimdon gajing kit kli shu lang benta ki kot isla ka badai hang thi hapo mahdef kola ta kamu ya menta ta phi ken bit ba kam dei sho po ka definitely kata lite long ba ngila kan tai bit long ba kam don betai ka ha kono kom ka balingo apa kalong ba ki yo epic namar ken yo enusin e ba Kadi habai dei bat ke epic ngong ye phi lada shibu ngang ayo nado ki sinem kumbaki kubur maki ong ba ngilayo shwa ka arhaja te shibu lada ngang ayo ya ka epic nado arhaja mangai ngalala ban introduce ya ki khun ki ti jonga ngam da don kam than chu ya ka certificate orang basnong ai supporting document jonga shibu kum ka birth certificate ki adhar adur ki begi ya itu ki barang thamai menta ba de ya ki bawan thamai le ngong ye phi da le ngim ju issue shu ek certificate nakaliang uni bhola mishra badai in charge hagbe dei ban pet ek the ga
Mahadev Khola hang the ulah tho ini ke sithiri kata ka arpotrik September araja khatwe padang sian ru ni Mishra ulawan man kendu inga namata ka residential ban approach namata ka khun jong ong namata ki further studies jong ki kadang kransahi wa dalele long hang bade bukni mta nakaliang jong aru manumla ban issue ya ka ni ka certificate nakaliang ka sinong ka jong ni shau nilai iman na itin jisha na marka jing castet ka jing roistet hang thi jat ki long yeng hang tu ki bawan hang tu wat man snai ki yeng da ki RCC da ki Daina Roof ki bapaka te balungo ru long mano ba ai bor ki hadu katu long ban le katu construction ha thi ka jaka ka jing syam jong ni long hang thi ka long ka jing rong jing mi jong ki brio ki khna namar ka long balai lan sudu kata gun sin gi jele ban kendang ban khandrai gitu besyong sekatu ki border jong tu ka mandir sekilum ki wa ki badan marjan pasno jeni ni julap ikhna ki babun me ki khna dekhar ki bawan na sabar namar ba ki wan manisyong bani di kiat ki don ki bangi abat ikini ki baya di drops bi ele ki injection gini kitai te kita ki jing e bangi ju kandu barabor kamu ka jing yang pi kalong ba ka don ka jing ya suboi lang nani ka jing trailan jong ki ba ki he Dagi ladang ipet ye kani ka benta long ni sotu ba kadon sya jing tre lang jongki namar ngimla ban len long ba ngadai i la jongki khmat badan ki government official ki he ki bajuan hang the ki ban pet ye ka kam na ka benta ban pen bet pen biang ha go de ba tu ka lenti wat ban benta bagin sna sna ye ka giet ru hang the po man der ka jongki te kini ki dan na ki government official ki jongi ki bajuan namar bai kani ngajui i terla jong ka khmat bakidon ki kali BIP wan hang the te ngisu karpat long ye ka bor balor na kalian district administration long ba kali ban simkia ban pet bhai ya kathi ka jaka hang the long ka bala ima sha ya ka jing kha roi ka jing step mar kumbang la kren han ti kisnem ong ba ngim kwa shu bani i pat ye ka wei ka them motor hang ni ha po border jeni ka thai ka thi ka them motor ka ngi ong ba kan mi sa hang ni pat ha po Mahadev Khola Hakabai day bat ka jingkali mano bari khmi ya ka jinglong jingman hakane ka jaka bari khajna mano balum lagade ka tanat forest lane ka district administration katanat forest kala that kti bat kam bagane ka jaka kam hapshu ka jingpet jingkhmi jongka nadu usnam khat khandai spa arpsa katba ki board district pat kilapan por bat pule ban khmi banya halor gane ka mat hadin baka ki isu kala sei madan ki kwat kisla bar ki jingkan tho halor ka jingwan bukhai snong ki we gi jat ban reo ki bamdei ki nong song snong jong ka jala meklaya ki ka baning kong ya kani ka Mahadev Khola ka jinghe ka jong ka kan hapo si eka kani ka jaga la ai ha ka por jong DC hapo pharing jo pre independence how kat kendai spa arpulai la ai ban snaya ka temple kani ka kam la da ki ai ban snaya ka temple ha ka report jongi company bala ai allotment yaki so kini ki pan nangi bakin wan ban allot iki ban regularize kata katu sthi khat kendai spa arpulai hang tu ki ong ba cantonment magistrate kamut katu ka area ka hap cantonment mar pinda pe baro sodong ki de ki sipai sedag besa hang tu tila ai di portion ru ba hap haka forest hak shwa ban aru ai ke di part of forest land so ini long a little bit dicey kendian namar ba tamba khana ban num pendu ka vote pada itu area lak kelap lang bat ka lo sotun ken so that's why kili thebot cha law so tonan the area by nature of the area ka hap amelim ulo satu ni ser me claim pat ka kim claim namar ki ong bakalong ki dan 126 the 126 kalong ka jurisdiction jong ki kalong be along the river pi ka snow jong ki ka boundary jong snow ka wa so kim claim ya to jaka ka di government land sungi hap yo ka government approval nadu kita ki por hadu menta kampat dan kata ke government order ban allot ikite so kadan betang kata ka order jong 1923 ba yak la sha snai ka temple so subsequently in the year 62 63 hadin post independence ru dadan ke jingja kum ka apparently kadan ka wa ang to ro so kidan ki jing damage ya ka to ka jaka so ka government ka ai compensation yaki
So pen I bakini ki breu kila don hak tu jaka la bonus nem. But kum bakalong menta kan ni jaka kalong in their possession. Teka an kalong kumtahi ila da hakan possession jonglu temat plus kala don bakajing thwa baki ai ki ban penyai temple. So kapan I ka don ka de ka hap na cik pe jongki ndrai ka shilang ba kampat don kata concrete order pada subsequent after post independence kamdan kata ban bla alot yaki kan te kata ka de number 2 te ka jing jongki menne kalong ba kidon kidukan kidon bale catering kita te yang keren hang ni ba kita ki kam berkhaj kani kadon ka an hakari jongi ka bangi ha 6 schedule te lada don menu bale business ha ka nong jongi te ki ha ban yo ka license na po trading license pa district council te ya kata menta tu kedukan lakhang tingi oi ki obtain ya ka license and district council dan ngin sa pek pada ka balai te kalong ba kidan ki yeng jong ki beri bahasa hang tu kidan khat lai family hang tu kita kidena ki pateng mo na syang hang tu sementara kidan rif sangat ki beri bahasa hang tu kita kidek family member sudah te kata ru kat ni point ba ki raise ka objection kalong ba ha ki jaka mani yeng mani lada de kino kiniam ru se syang tu tu bale ya ka niam bale penyai ke tu ke yang mani ne ke cakap mani tang kita ke bala ki basa kim juan ra ken whole family te kata ru ke point ke ban hab ngin hab yo clarity nam kadon sisane empat pungka dikeno ke sul ki unga ki bon ke household kalong hadu 35 household jadi kalong legal yang pada lada kisna yem because hatu ka bagi sign di 1920s kalong baik ba basically when namtara temple ban Snai. So is it legal now that Snai? Ya kata usually tela dan temple te tunong sa long tu bapanya ka usually sa dan yeng bukisong handai hanging I balas deki la long spas nem mo kane barhai ni spas nem kila dan khatlai tili ki family gat kum kajing ken bo ai tu brimtan so khatlai tili kane ru la dan kam ngin hab le physical verification ha po fee tingin up ya government instruction ban le kata however ket kum kajing on joki kimdan rek kata kambaong ki dan khatlai so kata kadang long still point of gray area yang ban ong pen shisha hang ni bakadan khatlai ne lai pesan ya kata ngan hab ban lada based on government instruction and the verification mang kawai tu kolom ba kita beri badan nanti dan epic and plus kamdan hapok jono ka dawas nong nei teka kam sai pada hata kom nomor akan kom dia epic ada kenyo ka presidential certificate okay kat kom ka people representation act tu ka act 1960 ketu ong ki kom ne ba kinu ki belasa andrew benai te kini ki beri dan more than 100 years ki dan ration card ki dan ya ka nomor la census 2011 so after 2011 ki based on the census te hang tu ki dan ki ration card nang ta ki kan ni ka epic kan ki beri ki ban yo hapos ordinary citizen ubawan train ni one station ni la do la sandrio benai la de ki biang ka proof of address na dong sedong ki yo ya ka epic ka temental since bampat lot ano ka it's no man's land em kam de no man's land nomor kala don tu thi kila don the government ru kala ai compensation here 1962 1966 so company bak in possession hi hakmat government ki de maki belong in possession way forward kalong kumtahi namar kumbang yetip ke government land so ngin ya phai ka report si government and ngin ya up ke government instruction ke ibang develop mano badai mano balat yimpat la ban bisar tar hadu kibor sarkar ken sai ke kai phot bat pansisha bat aya ke jubab jong kitei ki jingkli hanang ngindang yai budde ne kane khubor ta tar hadu bangin sambyang bat phi hakwai pat kapor kublei pi bara